Kau paling kong ai kau beli iba pi esleng do iba la pli ya kani ka tim jong ka debit sapang ka bala yo kun kendia la ni la ka ba yo kun shibun tingaru akani ka por ngakwa ban simata tinga kerteng pibio la nong room ngasa hanong jeri sning ri boy di string tinga yeng halor ka phang bala ba kha kun tang kendian namar hakine kisngi bam ta la dang yo kun shibun kalong ka ba shim ching e shisha yang ngikum kikmi kikpa ban psa ban pendap il jong kikun hadu ka kup kasem ka ban ai kikun ya ka jingnang jing start amar ba kani ka juk ka bangi em ka de ka juk ka ba shai ba ladang ya liyo kun shibun ka ba ka shim jing e engi ya ka ban yalam mi kikun hal ti bade bat ru bunsin ngimla e ka ban hikai jong kikun hal ti bade kalong kenrum kenram kum kikmi kipa ban sinchar jong kikun ladang yo kun tang khniat pat kalong ka basuk engi ka ban pendap nadu ka bam kati ka kup kasem pat ka jingnang jing start ya la jong kikun ban ai haki teta ka daw ngayeng halor ka nongrim bala baka kun tang khniat ka wanra ya kalong ying ka basuk ka bakamen ada bun palat kikun ngi sngo thu ba ngimla ban pendap iki ban ai ya kata ka jingdon kam jong kikun hakar kum bade ban tangi ka bam kati tangi kup kasem taka jingnang jing start handai na dong shadong har kum long kuman ki jong ki khun ki jongi de ban hikai ki ban im ka jing im ka baba ondala bun ki khun pan nimla shu ban sinchar nimla shu ban kersian skuli ki khun nadu barit adu pasan takadaw kawan ra ki khun ki jongi bakin poi shaka jing sniu ha perthai ka bangi im ka badap tang dak jing sniu ka beker sodong ka jing im ki jong ki khun ki ti ki jongi menta te takadaw ba haka jing im ka perthai shai menta daladangi khabun ki khun kalong ga eke ka ba pen sniu dor yelong nging long sem om haki pon menshua lada ki kli ki briu menshua da ong ba kanungut ki khun lada bun khun ki yero ani ki spa man sim ni kai long ying long sem ka ba isngan henre hakini ki singi bam tapat lada ki kli kanungut phi don khun lada ngi ong ba ni don san rimut chaneng ki ong awau ka perthe yu kumno phila ban pendap ki kli ban yalam me jong ki khun den ta kadaw ba om ka por ka bam shwala da yo khun bun ro ki khun ki ti ki dang ko ngu jong ki kmi ki pa la da ki yalam ka rep ka ring ka jingnang jing sar ru kinnom menshwa mdei ka por ka ba ki hap wat ka jingnang jing sar handai pon mshwa ki wat be tang tang ban penbiang la jong ka bam ka di handai ne ka perthai ka bangi em mamta ka perthai ka ba shai klem ka jingnang jing start ka lawe jong ki khun ki ti jong ki kan poi sha ai kam poi sha ru handai kini ki sngi ki ba mata ka dei ka juk ka bangi de ban yo khun tang khandian ban yalam mi ki hal ti ba bha baru ada bun ki khun ka shem sing e engi ban pendam na dong sedong nimla ban pendap akar kom bade ngimla ban pej ban kemit la jong ki khun se e ki len ada ngi bun ki khun se e ki wan ki khun jong kin ngap ngop ha ka jing sniu jong kan perthai dei ta ka daw kalong ying ka baduna ki khun ka barit kalong ying ka wan ra ya ka jing sung suk sung shan aba bun ki khun hakine ki sni bamta ka ying gal kasem kalong huri hura hadu kata kata ngayu i bana layu i hiru akan ka juk ka bangi imenta kamlong su ka ba ka ban ya bun ki khun namar balai imla su ban yalam ki khun hang ti badai imla ban kersan school ya ki imla ban penang pesta de kita ka daw kalong ying ka barit kawan ra barbor ka jing suk jing kaman batru ako wi keliang ada bun ki khun imla ya ka ban ai ta ka jingnang jing start ki khun ka ju ya we ngi pa school tang siteng por ya we pan ni la hadu bakut kata kawan ra jing e bat kawan ra ka jing kli ngi kimi pa bangila kha ki khun bale ya we ngi pa tang siteng pan le school ya we pan ni kersan hadu bakut ya ka school de ta ka daw bang kawan ra jing kli na mar bale ngi kha ki khun ha bangimla kawan ka jing kli ka long ka pop yangi haba ngi kha ki khun klem dala ya ka ban ai ka jing nang jing start klem dala ban ai ka ya ka jing hikai ka bapura klem dala ban penbiang kut ka sem de da ka daw nal dangi khendat ki khun pan ngi la ken ban penbiang
hawai rungi la kaju ya rungi la kaju ya lai rungi la kaju ladang yo tang kum ba hapo sangut kun kabyang ngi ba ngin yo kun hakini kisni ki bamta namar balai ba kumta ken kaperthai ka bang im kaperthai shai ba kaperthai ka badap tang da kijing sneu ladang yo kun shibun ka ba si shai ka ban sin shar la jong ko ying kasam ka jongi kala jot ka praga kalau kawan sha ka jing sneu bangam la menyalam ni ki kun hakal ti badai takadaw ada yo kun tang kandian nginang la ban pikir jong ki kun kilan ka jing pang jing stom hendrai andang ila bun ki kun ngim nom la ban pet ban sumal bah ki kun ki yo ki jing pang ki jing stom takadaw kawan ka jing jenjar hayangi kum ke kemi ki paru ni takadaw bannya ka bakha kun shibun hendrai ka suk ka bakha kun tak kandiat bangin la ban penbet ya kalong yeng ban song suk song san tang kini ki ten ki bakhandiat ku ble shibun